Da kispa ngot kilong kemi ki badai na kilong yeng baduk na kathain terso Ribhoi district ha ka khatlai trik Lalingkon. Kila hiar shanong po banlet pan jingshai na deputy commissioner ka Ribhoi district. Halor ka jingbam yo jongki ya ki ration kan wat hadien ka jinglum khana summary census jongsnam arjar khatway. Kani kanhuan kilong kemi balalam khmat daka kong yo ilut lingdo bat kiway ha ka jinglet tur patba kila pan jingpan shai halor ka jingbam yo yak baha kabaya de bat ki card ration bat ru ban yo baha ya ukha ration kumba yo lem kiway kilong yeng badung. Kakong yo ilut ilingdo ha bakran shakilap thai kubor hadien ka jingkandu ya deputy commissioner da ka jingsngo kya kalayathu bakanong rim hi kalong namar bakum kilong kumi kila hiar daladi balit pan jingshai now DC namar batat hadu uni usnam kim shimla syak kentup banyo bha ne syak kentup banyo yakaka ration banyo ya ukha ration balamang da sorkar na benta kilong yeng badung. Kalayathu ru bakum kilong kumi kibawan na kilong yeng badung kidap da ka jingsngo lingo banadu baladap lum ya ka khana summary na census jongsnam arjar khatway da kispa ngot kilong kmi kim shimla yo ya ka ration kumba ki dehok henry ka bakham sngo kya kalong ba ki dan pat kilong yeng ki bakham bit khambyang ki yo ya ka jingpha ya ukha ration. Nong tersuo ko pa sausan tadi kisnong niwan hangi bangi wan na kinu kita ndre niwan hangi na kamenta bangin dawa ya ka hok jengi na benta kuno bangin yo ya ki karsion namar iba kumbalong menta iba bun kilong ning baduk ki bom yo ya ki karsion kana kalyang jengi ka ka bangwan banyak penduk ya DC kana si kalong ba bangin wan ban komplain ni kita ki bayo ya ki karsion ndre niwan bandawa ya ka hok long beriu jongi kum kinong sung kiba syong hapo jong kari dia hi barwawe kum ki nong sung jong kari kidon hok banyo ya ka karsion te ngina kalyang jongi ka ba niwan hange kalong ngindawa bakin le na udut ya ka sangsos nang ba nginla banyo na ya ka karsion ka ba na kalyang jong ka sarkar ka ai sakilong din baduk kibabun ba na pedeng jongi let's ki don kibanil ru ka baduk tam lagi baduk ndre ya ki baru spa pat kiyo begitu baru spa kimperan kam tu kau kidi kela hakador kabarem dekat bagi baduk pat ki klemyo dan ta kada ba ngiwan kenang hane bandawai ta kau lajong bagi de benyo teki babun ba ki bri jingi habangi i kitu ki baduk bom don tang ban syadru ndre umdon bape yaki te imat kaneru kala long politik kane kam ya kitu ki badon tekila banai ya kitu ki baduk tam dan bape nata kada wa ini presiden cingi wanelam kenang yengi bangin dawai kata ka hok lajong bangi de benyo kata de ke jingkwa cingi taro yo lang tu kaurisan kat ipate kat sa kat sangut ki khon inyo ro tau khau inyo tang si kilo ba ke jingbot de bangi wan komplain de benta kitu di bayo lupa ni wan da benta ka hok lajong jingi ndrei ban ong penthok bria rong ba sinong rong em kwa ban penthok bria ya kita ki bedayo lupa rong em kwa ni kwa ban yo ya ka hok lajong namar ba ngim yo da ka hok lajong te ke jingmot mentoir bangi ya chatbot ndrei de rakat kini ki ba yo khau resen redang bun ki pli ki benangsa wan sene namar ba ki pli ki don kendram ki khon ki lajong ki ba dangrit khon jumla arban wan sene ngi wan tang para ni badang lai khon ngi wan Haba pensyai halor kate ka jingwan mi kilong kumi ka thain terso UDC ka Ribhoi district u Abhilash Baranwal ulayathu ba kilong kumi kilawan banbu jingkli na u ha kabaya de ka jingbam yo ka ration wat lala dap ya ka jingpan rong kerteng yaki da ka baong ba ka office jong uhi kamla banle AA halor kani namar ya ka benta la lehi da ki bor ka sorkar pedeng balada kampat dan ka no ka jingpan rong kerteng na kalyang ka office jong u kamdan bor satya watla kata na kalyang UDC unshim kya ban but dien ya ka kam kumbala ujor da kini kilong kumi. One lady, Srimati Lindo, she had raised one complaint in CM Connect wherein she requested, wherein she complained that she had applied for ration card but she has not received it.
So our office has conveyed this information to her that first of all, we do not have fresh ration cards to allot. As and when a new census is done and new sanction is obtained from central government, and we are in a position to allocate more number of ration cards, we'll take care of her, and this has been conveyed to her in writing as well.